Kaseng Voice of the People Party minin kasengi ka laitrik benai nailor arjar besau kalayo ban 1 year sa East Gentia Hills District sa baro artli ki constituency ke bekentum ya ka setengah saipung constituency bat ka cleariat constituency kane ka jingwan jong kaseng sa kalengi jaka hapokeri bat ka jala ka jongi kalong kum si benta ban pen i ya kadak syau pajba ba kaseng ka klem kelet ai ruem yakito kino kershan ki papura jong keseng baru hak jukopor kibe yakun ban punjab dan burom yau Dr. Riki ubade MP mentan lak Shillong parliamentary seat bat habayo ban ai jingkren noba Ardent ubade president jong keseng hak shnong rembai kabaha papo ka cleariat constituency ula ongba ka sarkar menta ka kop ba ka yo Hajar Klur naga benta ka spot khatsan spa Klur Tyngka nak benta ke tourism Henry kini barok hoi kidai Tang da kiram Suda badul ong bakini kila bam bahe bat le bahe Tang da karam ke sya Suda ke Jylla ke jongi Andai kata kakam jaklia ka politics ka bakentang ka bangida trang ban wanra ya ka nongrim play hagata ka politics ka bangi kum ki nangalam juga voice of the people party ngeshim banta ka politics hagaba ka bamsap kanum dan jaka ka politics hagaba ka lebor kanum dan jaka ka politics hagaba ka le shiliang kanum dan jaka ka politics ka bangi snowtu bagari ka kamramji ban pendak ya ka ai ka bo play ula bo bai ya kita ke nong sinshar jong kiri namara bo play ula tau ya ka perthai ula bu orinti ya ka ai ka baro bola IT hauni ubriu bon sinshar ya ka perthai ba ke baro ke badan haka kumjo play ula tau itna degre ka ri ka ba ai ka jingi bala a hingi ka jat mriu khasi kenre mu pnar u bhai war umaram ulingam bangilong try yagni ka ri ka e ka jingi haringat ka jing kerku ka spa ka ba kraw ka ba play ola kerku nringi pet ya ka ni ka ri kumbagalong menta ngi pai shkiram pe yeng ki badan hagani ka ri ka ba e ka jingi ka Jylla ka ba play ola kerku ola pendap penbiang na dong shadong kala kalalong ka Jylla ka ba duktam hagari India ka Jylla ka bangi tip nilong ka cak beri tip beriu tip lay ka badonnya ka akor ka burom kalawan ka jersey ka basyurkay ka jing snew lapiong drugs lapiong ki kam aurea lapiong ki jing pat ka jing pra ki longing ki longsem kumnongin kmirti ka jing kerku ka jong play ko ki pat babi lada ka jingong jingman jong ka cak beriu kalong hakata ka rukom Denmark katang isnutu donkam ban penbek ya ke chat menriu donkam ban thau thumai ya ke rimpiyeng ki jongi donkam ban thau thumai ya ki shnong ki thau ki jingi khnang bangin long shisha kata ka chat menriu ko play usngobha bala ro play usngobha ini kom ka chat menriu manong kanam dan kanu balaban kang yangi bangin yahat syafrang kanam dan kanu balaban kang ini bangin onra ya ka baphatam nagamta kinong shong hagari ka ba ka jingi dai halo ka taka nongrim ngela mi ngela seng ngere ka party daga bangi shanya how play bangi shakri da bangi dan mi tanggo ki jingmot bakum kita ki shakri paitba ngin yai long ki shakri jong upaitba om kita kibanwan shu paitba hagaru komban shakri penban ka thong kalong ban penhe yala ka jong ka kamai ka kaji ban penhe yala ujong saipan ko ki pat babi dai ma tang itroa shaka jat riu ya kata ka jik shakri ka bajai ka bangi kwa ban ai ye ki pat ba ngi jukren namar kata ngi juang ba ka voice of the people party ka dai ka party ka bania pher ni ki wei pat ki seng sain prothai namar ka don ni ka rukom prakhat ka ba pher ba kata kalong bakum kita kiba kwa ban ai ki jing shakri upat ba la kalong MP la kalong ki MLA la kalong ki MDC ka kamram gaji kalong ban pet ya ka bit ka piang jo upat ba ka kamram gaji kalong kumno ban ai jing tengen ya upat ba banlong ga jing shngai ya upat ba banlong ga sur ya upat ba kamni bangin yo ban kamai spa lani bangilong kenra halor jo pai ba bau pai ba unting ingi den mar ta langi chu hikai ba kom ki shakri pai ba o pai ba om dei ban ting ingi
dan lele ru'e udon kam tang ban burom kalabiang om banting ya kita ki Emily om banting ya kita ki MDC lagi om banting wa dia kita kinong alam snong nomor barong iha hagataga thop kum kinong syakri patba ban syakri u patba namar habangila priang ya gajing terwa ban gajing penkit kabau patba ulah tendrong lagi terpeng ji ngena ban syakri yau patba bau patba unyo ya gajing mentoy ni bagi jing syakri gajing oki patba bi is notna baga judgment riu kala putiang ya katakan linti ka baga voice of the people party kala terwa kani election MP kala sakhi naga life riu tuli nagi life riu tuli ki constituency ki baha apo ka Shillong parliamentary constituency ngila job hadu life war tuli ki constituency lalakan Jylla day ka Emily election ka voice of the people party kala sencha marway hangtai apo secretary ngimdon kam mino koki patba bi ngidon ya kata ka thong baga thong ga jingi kalong bangi de ban kurup ya ga bor senchar ban pen bet ki ki kenrum ban wan ra sisi ni ka jingkermen kumba kalong menta nange ngidon hapreng ka jing linga ka jing kuslai abangi pet ya ka jinglong ka jingman kat ka report ka bami la kami na niti ayok la kami naga CEG controller and auditor general jonggari India bala bu bet ban kmi ya kom pelut ya ka kampisa pilanjong ki Jylla kai ka bangi laya thu baga Jylla Meghalaya mata ka don hagata ka cap bagala banong ka Jylla ka bakitram ka jing shimram jo sarkar Jylla Meghalaya kalalong ka bala palat liam o ki patba bi kini ki bajok menta kini ki basinsyar menta kan poi kapor bakinum sinsyar syuingi mereka ram ka bala ki penkit kanyi ni haga Jylla bat kanong ka jing tim ya ki longdin ki mandin ki jing o ki ko bagi yo Hajar Klur nangabanta ka sports khatsan Hajar Hajar san spa Klur nagamanta ka tourism ndai kini paro kini daga ram ko ki pat babi bakai ka baki kile ki imbahe bambahe daga ram Katba ka ram kanang kiu shiru nyuma kadon ka jingma ka bakrau yangi kom ka Jylla bat ka jat menriu ki kerang sarong bagila ban thau srok bagadi kadi bau new minister ubari pek ka pildi udai weni minister ki batibet bha baraga por jongu lala ban thau shibun ki srok shanu kita ki srok thau kachabangi ya ta ka basniu Suda kai ki bagi kren na ki kot ka bagi kren sarong bat kai ka bangi mat haga jinyat linti ki kaya pher na paneng shikndo kiko bagila ban penbiang yu patba regai ke ban jamanta yegi patba bapli ke ban sumar yegi bahaying basem shiki hospital menta gini ke hospital kim priang shu ya ke MHIS lani ka to ke insurance ka health insurance scheme bala ada ka sarkar balai ki on mar ka sarkar ka parsil yano gani kan ta nengkong yegi patba ki baduk ki bakerdo Kiudor kamar ba mardi kimala pengen keren apa assembly keren ni kicing ke bubun ke leban khangla kadi ke bagi patba kiri ban i balai kim kwa bo patba untik ye kicing shisha namar ta ki kwa tang ban khangla bala dingi yeng persya apa assembly menta kena le segoi ke put ban num alat upat ba uji ke jing shisha sansnem min shwa upat ba uji life ya kapta ka president lani ke jing akran ke jing apa assembly minta uyo I da kata ka daily life kabaki daily shwa ba unum I marmari kai ke baca apa assembly men gani ke ladon kendiat kai ke bangi ngala yeng bat yat persya habang ala keren ye ketu kamat jong ka kam thung
Noi kai hapo daring gre. Namar ngong bau shim sa re berjawab ngam kwa bu new education minister. Uba kwa ban kan shot manora ka GFR jat ban riu. Un jawab ya kata ka jingkren ka junga. Bakal don hantu ka jinga tai, ka jinga kren ban ngilami ya kata ka benta kim ship peniling ba ka assembly channel. Kim kwa bu pai bang tip bi ka jing shisha. Kim kwa ban ai la jingi bangin seimanan ya kai bu pai bang de ban tip. Bat kismu tu syai. Bayang ni upat ba ubamanta. Ngin hak ban wat kilat kilinti kumno. Kumno ba un bangila ban pinsmu tu bakla. Bau ni upat ba unum song shit pra syu. Namala dudang song shit pra ngimdan inti syu. Banan pai Singapore. Wadi ke MDC election beladi ban pelong kim tre ban pelong. Ki extend arsin. Tang namar balai ban penbaik constituency. Hato kadi ke jing penbaik constituency na kadi ke jing penkulmar ini constituency kemalang menta. Menta kadi ke jing penkulmar. Bread iki senong sigi jaga ke bamdai ban bread. Mat tukrai constituency bread setai bread sini kadi ke jing lek put yu pat ba namar bu kursian pra. Bat ke bamnut pat ban pelong election. Hapo kini kinriu panai bakila extend ki bakata ka klang kata ka ding kalanang klang ka jinggersan kalanang klanyu pra bat menta hakpo kini kinriu panai kin persyang daki buit ki bor juki kumno ban pensutu bakalayu pat ba nrengangai upat ba unlong kum katuga dokha kabla syawo teng hau kwai Kabla light teng no kwai, wat let kwai syu ya ketua doha. Upat ba ubla kersian yu pra. Kila mat ya kejing syak leben. Kila mat ya kejing syak iben. Kila i kejing long jingman. Kila i kejing hel arsut juga Jylla. Kila i kejing duk kababan. Kila i kejing sniu bakala kenrei. Nangai nginum pai syu syakata kalinti kabarim. Ngin yat syakmat ringkat baga voice of the people party. Bangila banwanra ya kata ke jingkala ka besisha. Den matang ilet keleng-keleng ban ai khublai ki pat ba. Haga ju ka por ban kuntu ki pat ba. Ka ei ka bakala jahat gentils haga ni election MP kam dei sho ban long tang shisit. Mereka dei ban ne kam dei ban ja. Isngotna bakumbalang mantas gentils ki pat ba kilasang ban Klur. Man penan kami lagi jong ka hak kepada khubor kylleng bakari ti senchar jong kari India. Kalau duna